Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. MLA ke Khliehriat Constituency, Kyrmen Shylla, balong ru menteri jong ke sarkar jela, ulai Khublei kerpang ya ki Paidbah jong ke East Jaintia Hills District, ki bala jiet ban Punjab, hadu nrengut ki MDC, ka United Democratic Party, haka election badang shudep shen, syaka yeng dorbar thawan jong ke Jaintia Hills Autonomous District Council, bakentup ya finalness bare na Khliehriat Rambai Constituency, Laski Rambai na Tuber Constituency, Dr. Sanki Shangpung na Batao Lakadong Constituency, Lomres Lingdo na Mutlong Sokampor Constituency, Kristen Langstang na Sumer Constituency, Badya M. Langki Lamare na Narpo Constituency. Nukongay ngapan pau ke Jusyungo yo ble, bala ay ngi kini galat kamtam hagani ke election R1000 kat kandai jong ke MDC, ba baro kini ki candidate kamtam bakila ya persangkat bala mo nduk ki nong job bat ki nong rem at the same time ay Khublei kelum nomor baki yele kat bala na benta ban poisha ketong hanre na kamon hi jong ble bakato kan nengut kila cha select na ki Paidbah ban poisha ketong hapleng kata na seo de ban ay Khublei khamtam ya ki Paidbah ki nong snong jong ka East Jaintia Hills hi baro ko we ba kila jet bon ya kini ki MDC how ne R1000 kat kandai election nomor out of 10 iyo hadu hendringut ki MDC tengah seo de ban ai Khublei ya baro ki nong snong ki nong the vote ba phi dang don kata kajing Kyrmen hangi kum ko party UDP tengah ai Khublei phi ban ngangi scheme ru ba kum ba phi la ang note phi don kata kajing Kyrmen ba kini ki MDC jongi kin perform well ngangi scheme ba lang ba kajing tril lang jongi kum nalian jonga kum MLA bat ki MDC jong ke party bat ki beru ki perlok ki beidon hakni ke government in wat kilat kilenti ban poi ya kata ke maximum benefit khamtam ke development lene ya kata ke chongsuk chongsain bo Paidbah hi kum bo angnot ngin yo ya kita ki ngin wanra ya kita ki jing angnot jong Paidbah bat ha ke juk upor nga ai Khublei ya ki Paidbah khamtam ki nong snong hi jong ke East Jaintia jong ke Jaintia Hills include East and West Jaintia baro nomor ba ke total number bagi job nalian jong ke party UDP ngi yo hadu shipeu seat tengah seo de setna de hadu kata-kata ba ki Paidbah in total out of 29 ngi yo shipeu seat that shows ba ki Paidbah ki don ke Kyrmen ke party UDP ban ngangi scam in future bikin ai lat shoot lamba ki performance jong kini ki MDC jongi bat kumju ki MLA bingila don kumba laingut manta po Jaintia Hills the in future ngangi scam ba ngin yo shoot ya kita ki numbers higher number the hiju por le kwao ai Khublei kitbok kirwiang ya kini ki student woro ki wadang M haperdi yong ke exams bat kamju ki wadang stang ya ki exams ki per e work ni ke exams ko yong phi man go success but khamtam ha sngi result ko yong phi yo man go sniao chngain ko pansel sorong ye i wo tip wa ka result hauni R1000 khat khandi man go bahani bantang phi woro the Khublei chibon best of luck in your exams. Thank you.